ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Arngot ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kata ka Kongres Mary Kharpuri baru Joseph Fantin Lakadong kilawan penyesok yalade Syakaseng National People's Party menta ka sengi ka arpulai terik ubunai rempang arajar arpoa. Nalor kini ki Arngot ki MDC ki waipat ki balawan ban penyesok Syaka NPP ki kentop yo MDC barim jong ka Jirang Constituency uba William Minsong uba Mosjo Wanswet bat ki waipat la priang ngobha yaki do National President jong ke NPP u Konrad Kongkel Sangma haringkat ka jingidon lang jong National Vice President uba Preston Tensong u State President u Dr. WR Kharlukhi bat ki waipat ki nongelam jong ke NPP. Haba keren hagani ka jingilang ka balalong haplau jong ka office ka NPP Halowa Lashumir ki Arngut ki MDC ki badang syuwan penyesok kila penpa baka jingwan yasok jongki Syakaseng NPP kadai namar baki yoi baka ni ka seng kadon yaki nongelam ki badan ka jingkit kli bat ki longru ki nongelam ki bas ngaurit u National Vice President uba Preston Tensong ulaong bahagani ka jela umjudon kanu kuno ka seng san perthai ka ban yo sensar marway lajno ka APHLC House nem khat khandai spa nyo puar laj nangta ulaong baki sarkar ki bala lajno ki dai ki sarkar khle khawlang sudah ulai athu baka thong ka baka NPP ka bo hakmat menta kadai banyo sensar marway house nem arajar arpulai bat kin trai shitom ban poi syakathong dai tam shisin ba hamekla jongi kadon kowe ka parti ka bayo single majority bitek kadai kadai tang ka APHLC ha usnem khat kendai spanio buar lain nang tam dan mayo asyuk ye ke majority. Haduk gini kisi. Dai tangkai PHLC ka bayo ya ka absolute majority ka mengiong. House nem khat kendai spa ni puar. Lain nang ta mdon bat ka sarkar kolong ka coalition sarkar. Na kawi ka sansdem. Sya kawi pat ka sansdem. Tinaka kadaw ngakwa ban besuk ya kani ka jingmut ke jing berkat hapi barok kum kin nong yalam ki jong i Kongres ki nong yalam ki jong ba Fantin nang ta ki nong yalam jong ba deng sotun iba William nang the na po Jirang Constituency bat ki we ngapen besu ia kani ka jingmut ke je berkat haka je bing ke jongi ngin yami la ka jong Constituency bangin yo ban khet yau so obatian ki kam jong ka MDA government hapok je lam jong Konrad Sangma ki kam jong ka MDA government hapok je lam jong ka parti NPP pilai ing les dang ni ki isu ke bobon tambah ban ong sansnem ngimpat la ban pengkut dang bun ki kam ki badang sateng dang bun ki kam ke bangi hap bandang trei bad habangi trei menta ngikwa ba usok ubangin ke kalong ya kapateng kapan pa jong pi ya ki leaders la jong bakin wan join bat ka parti NPP hagane ka ski ka ba menta ibanung kong i sitting MDC belong ru EEM bagi tai dei i Kongres Kharpuri i MDC jong kanong sken konstituensi iba ar idei iba Fantin Joseph Lakadong iba dei MDC jong ka Malki Lai Ungkra konstituensi idon lang hane iba Williamson mensok UX MDC XCM ubalabat buntem hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ubangi yaitu itaw ni de perlok hagi por ke belalej no paro nang tadon lang hang ni ki bela join bat ngi iba Amos we ni ki kertong joga sela constituency di belaile ha kaneka election ka belalej no idon lang hang ni ikong Jasmine iba dei si para try bat iba RG ledok
formally ngan siwang lepai fi in sa join naka blok nong tomai ya kata ngin dai penmet ha ka ba formally in sa don lu na pok blok nong tomai rengkat bat ka blok ke jongi brokowi ka bangidang sumut panya thau menta ha pok ke jelam jongi doktor jerwa bat ki leaders ti kong just been ru in se don benta ha ka blok ka bangin sa thau nang ta shu ya pi ki nong kersan jong i kongkris ki nong kersan ki nong yarap radba ki jong i ba pantin ki bahaying ki basen jong ki barok kublai syajar ngu pilaya pelut bor banyawan ban poi ya kenika sengi na kabenta kejing pediang bulom jong i seka parti ya kini ki reurang ba si kentin ar kentin kabang suka ban ong ya pi kalong ba da kajing yalam ublay terai kenrat nong bu nong tau ka parti NPP kanang kiu sa perang how ar hajar karpra ong briu semagaru parti NPP ong briu ke garu parti usngau ba ungai lang uprestun hana like basri syaru garu like ngam lo garu mi kung kata kajai ketin den rei nga ong yepi menta haka jingelam jong ukonrat sangma haka jingelam jong ka parti NPP kan mau tangkawai kambai kala aka di tangkawai lada don artli kambai kala pilaban ong garu lada don artli kambai kala pilaban ong kasi Henry habadon kawai kabamut tangkawai melaban penpai ya kata ngasru tenat gitu ki longdin jongi ki lalai no kum ki jongi mahoping akan mau ki longdin jongi ki noyalam jongi ubah Clifford Marat late PA sangma kadon ke subjek pedeng ga bagi keren ga bagi ong ngingi kwa kasilan lan ngi ong ga kasih state bat syata ngi ong ikwa ika garulan lan ika garu state kata kadon hangiru kadon benda tambah kejing sisa kalong ngidang rit palam kan mau bahaya kata kamdei ke pasuk banyo state le pipet ya UP kat no spa ngut ki MLA babia ya kejelah haki kendiat senem ge belalait no napo UP kabami komesis patam mentah kadang don sa kumasaus pa duna kidang kuasyu tang bahaga jo kapuar ke sorkar India kap kenjing ken tekai ka bangbut ban ong ban palang ya ke jingmut ke jingkat jongi hak dengan puar kum kam megala kum ke jela megala ong ba bring udang ya lam bakrau jo ke jela ka jongi small is beautiful smaller is broken kabarit kabai tenat kat banang rit nang yapai kan mau bahaya kata kenti teka bangamut ban ong kolong hang ni tongin ya yang teli kawai ka parti NPP ka yang na kamenta ka jela megala bat ka yang ru na kamenta ka North Eastern States parokawai menin ngala keren hakan digajuk bejaka National President jongi Chief Minister Badon Burom jongi ban ngang yawan pai mensisngi na Manipur kajing be kala air election ha Manipur kabahawar jarkat yeung yo tang sausi ngannem ro sarong sapek hakat chipau teri ku banai match kasngi nyobot pinsayo i ya ki kamba jong ka parti NPP disua bangan perkut kumkin nong yalam mapi piwe nasgo man ong tongin yakit iya kaniga kubor bangin syakri yala ka jong ga konsensi
ngin syakri ala ka jong ka snong ka thau but ai ba ka NPP kan long ka do kan long ka snam ya ki pat ba jong ka jela mekla jong i prokawi ngasngo tenat sibun iba William Manson iwan lang ru bat ki khon jong i ban ya sno lang ban ni but when ki khon ba William u Albertus Lapang uladai working president jong kejirang block Congress Committee nang taru ulalong joint secretary jong kading district Congress Committee Hariboy tikini gila join no bani bat entang ketang amdon por ban yo tang ni kibabun ang neki leaders kidon kibawan na UDP kidon kibawan na PDF kidon kibawan na keleng ki party Rengong pingi pediang sengo bahaya pi barok tongin yami nang ne nama ka im jungi kolong kum mangilai keren menit ka im jongi ka jing temu ka jongi kolong ba ngin yo majority ha ka arajar apulai ka jing mut ka jing berkat ka baper nrei ki kwa ban join bat ka parti NPP bat kat bangin nang ya pun na kaliang jongi kinong yalam ka parti na kwa ban ongi pitang gawe da ka jing sngawrit ni pediang ya pi sngaw bahaba ai ban ai jing modlem wat ong ba chief minister ba ule ka badailut lanu prostun kum deputy minister ka bule kalau ka badailut ngi don kam ya ka jing ai jing mod jompi iwei piwei kata kade ka kam jongi kinong yalam habeng yo ya ka jing mod ka jing berkat na kinong yalam nadu ka level ka snong nga tao hadu ka district hadu ka jela ngingi pediang sego bah ya kicing ai jingmut jong pi bat ru ngin persang bat syakri kat kum kicing angnut jong ki